jong kani ka party adie ba Robert John ba un ai ya ki jingkren ki jing penchai ha ka jing ne jong ka jing thu ka jong o ba un long MP jong ka chlong hen si parari mai ikwa ban keren hang ne da ka basai mangi khamwan hang ne na banta banyalam bakla ya phi lani ban pan kulumar ya phi lani ban thok lani ban jeler bat ban syukran ye ke lese ki bongla ban long yuan nang ne ban keren ya ka hok ban ka jing sisa bat kum juru ya ki mat ya ki jura bat ki nongrim jongi kum ka abi habang ya kun ya kan election ngim sam le kun ya kan election khlem ki mat khlem ki jura khlem ki nongrim ngala de thok ngala de print ya kita ki mat ki jura ki jongi ha ki manifesto ki jongi ya ka ba lesi bun ap teng jong phi khila de bio lani la da phi pat yo ha ki ni gisngi pin sayo nganomla ban keren lut ya gitu baro ki mat ha kan ka por ka ba mata no boleh ni ha be sa ko ka program hare kan keren tang ya ki ba ni sudon kam bat kum ju ya kita ki mat ki ba kham ya dei bat ka ne ka border area parari me khashwa bangina phai chatapat kawai ka mga shwa ban pen mau yang ilang baro bat khamtam ya phi ki nong song shnong bakani kadai ka jing yejit MP bat habang yejit ya kita ki member jong ka parliament kan long ka bakla nu kata-kata ladang isdang ban pen khle jhamula ladang isdang ban pen khle khawrang ya ki mat ki bahab benekren ha parliament ban ya ki mat ki badai benekren hapo state legislative assembly lani hapo this council kumta ha ki manifesto ki jongi phinyo i hi tang ya ki mat ki badai bat kata ka union list lani ki concurrent list jong ka schedule ki bah nyo ha karti penyek kam jong ka India nim semla muslia ya ki wai ki benta ki badai jong ka state list nginget kumka ADA ni dan yang kata ka jingai mengide ban penklan yang kata ka federal lism dan dia kata ka jing sensar ar kerdang lai kerdang ha ka jala ka jongi bat ngino pen khle khawlang ye ki board jo ka parliament bat kum ju ru ye ki board jo ka legislative assembly habang ye phai parari chaka ni ka board jo ka parliament ngimdai ban klet baka parliament kadai kata ka dorbar ba ka ba he tam ha kari dei hangne en sandur ye ka sensar ye ka khadar ka jongi kata ka consent assembly ye ka ba JJM de close roy ulane u de khot la penio yang ye kata ka sensar bakan long ka sensar ka jong upai ba dau upai ba bat namta jong upai ba kalade ka sensar khadar ka badan ye kata ka jingyai bek ye renti kadon kata ka separation of powers ye ka ba kadon la ka jong kinong thawan kadon la ka jong kinong pentelun ye kita ki an ki kanun dan pak sarkar bat ki don ru ye kita ki independent judiciary ha kani kariti penyakam laya thu ye ki hok ki jongi laya thu ye ki kamram ki jongi bat la sandur ye bon ki aka ki badai nam ta jongi kariti penyakam jong kari India ka ai hangi yang kita ki hok lombriu man briu kum ka hok bani embar kanju kum ka hok ban ye yo jin mantoi kum ka hok ban yada ya ki riti ke dustur ya ka khandau ka syap ya ka khlau ka tap ka ai ro hangi ya ka ta jing itu ya ka jing long trai halor ka khandau ka syap bat kum ta tak te nolor kata parari yo ro ya ka hok ban mani belai lai loi hakaleng jong kari India om tak kunta habang ya phai pat syaka jalla ka jongi ka ba mangi ya tangkho bat ka sarkar India mata tongin ken mau parani ba shumon ba ki mat ki jura ki ba mangi kum ka jalla ni ya tangkho menta ni don kam yang parliament de ke parliament ka ban rai nam tau pun usam jongi hapdeng ka me khlia ba sam de ke parliament ka ban rai lain penrum nam yang kita tin khasi bat tin garo ha ka kernet ka ba pra lani ha ta ke schedule de ke parliament ke ban sandur ya kata ka sik schedule ki jongi lakan pen khlan chu ya ka lani kan pen troin no ya ka de ke parliament ke ban rai ya ki international trade ya ki international border ki jongi de ke parliament ke ban batai ya subur ki habang ipai kat chane ki bor ki ba ka parliament kadon ban ka sarkar India kadon ka long semo parari bai menginyong tong in jit no ya kita ki MP da ka jing song shit
Hikan mau ke Malaysia ya ka Jammu Kashmir kani ka jalla ka badal la ka jong ka special provision bania daya ka kata ka ke lais pa nyo pau haba ka parlimen ka mon ka pihak yang tu ka jalla ka penduk yang tu ka jalla ha am teli kinian teritori hikan mau ka Lusai Hill Meshwa ka parlimen ka penduk ya ka autonomous district council ha ka tu ka jaka kat yang tak kabor bagi ki jala nang la ban penduk ya ki district council la ban penduk ya ka hok la ban kedia la ka ya ka hok la ban penduk ban kum ta teter kanong ka babaklah nu kata-kata parari ban nginiong bangine jit no ya kita KMP dah ka ban pensu syong nong rim ha ki jing ruai ban pen syong nong rim ha ka jing syong shit dah ka ban syong nong rim dah ka ban sngap ya kinia ki bathiang parari be ide ban simkia ka dekam gede ban pelet jumut ha gede ban perkhat ha bon sin hachua bapi pinjin ka benta ka baar ya ka bang akwa ban keren ya ki ba iba jesta sweat mene urang ba tu keren hi kum urang ba ya kata ka jing ong jong ki khamtam e jong kita ki seng ri thor ban ong ba lada pinjin e ki seng ri lum kinong la ban thau perthai cha ha ka sarkar India kinong la ban thau perthai ha parlimen nomor kinlong marwe kalau dan kita ka jing keren kila keren jam dauru banong bagi seng rinum kinong la ban cross tam ya ka khana para kani ka jing keren para ri kalong ka jing keren ban pen senthu bakla ngane thoga phi ladang ni khen nadu bangi don ha ka sarkar Assam hadu bangi yo la ka jong ka jala na khlia nilayo shimun ba KMP na seng rinum nadu iba hniota nadu Profesor Gigi Swell imai hopping ban kiwei nilayo ikta KMP ki jongi ki bala bandai support sengrilum ki bami nak sengrilum ki bandai support dar baba parlimen habangi keren ni Profesor Gigi Swell le nakan mau laya thu yangi bahapor baka sarkar India ka wanra yang atu ka an ka cool nationalization ban pen kala mars ban pen kala no ya udoyong kum kita kimar jong sarkar ulayeng ulayele persya ya kata ban ulah pelaj na kajing trekam jong kanikaan haka jala ka jongi kilala ban thau perthai nyemdai ru ban kelet badai ka APHLC ban ka HSPDP kabayak khi kabayak sar kabayak khun bangiyo ya kane ka jala parari baik lada kita kiseng rulum hakti gepor ki baladep kila ban pen kongu ya ka sarkar India nget ya ka hakane kapor ka bamta ladang ngidon ya kata ka jing teli ladang ngidon ya ka jing trilang ngidang la ban pen kongu ya ka sarkar India hadu unta kumbong dilamba gestar mene bahakari India hi perkawai umdai badan tangki National Party lada pipet hak election commission website mentale dan setangan riu teli ki National Party batna kini ki riu teli dei tak ar teli ki party ki badan sisa ya ka National Force palat yang kata san pusan teli ki dan ki regional party radang ila benbotin dia ki dinjat jong Profesor Gigi Swell kumno uyalam ya tu kan hun jong ki MP tribal ki badan sau punyomot kum kita KMP ke babi khmat na ke ST resepsi nilala parari ban thau perthi ka shom tang au breu kumnong in le teng lei ka thu phi na lor ba ka jai breu ka jongi ka ban pha tang wei UMP ban ada ka UMP umi khmat na ke National Party lada ya tengku kata ka interest jo ka jai breu ban ka national interest teng ayo i baki shimno ban kersanno ya ka national interest bat ka de jingdu nom ka bakrau ya ka ri baka jam dulu jongi ladang i bakla para ribi nolor bahap bahnya manjin tamwe uban mi khmat ya ka sur bat ka jam dulu jongi ladang tawe ulai mi khmat no ya kata ka interest ka bom dei ka bom ya hab bat ngi ngin bakla do kata na kentu para ribi tunta subha island lemno yang i kiseng rilum hakane ka por ka bomta ya ka bangin mi khmat ya ka sur ka jong phi ya ka jing amnot ka jong phi ya ka jing kwa bat ya ka jing yo jing metoy ka jong phi ki kato tani teli ki mat ki benta ki nongrim ki jongi ki ba ngila tho sai ha ka manifesto ki jongi hakane ka por ka bomta para mi kalong baning kome kum ka agi ni dan ya kata ka jing yo i jangai bat ya kata ka
vision ke jongi kabalong dangi po dorba parlimen nikong ngin keren kumnu banyada ya kari bat ka jait mriu bat ya ka chala lo jong